Peit ki kiad ki wan duty peit. Ki wan on duty la peit kata ka jingdih ka khor ki eng tai peit. आप लोग तो नहीं था। Ki shim kabu tang ba dei election. Kata bang ka duty pat mi buat, bang ka duty pat mi buat. Wat ka koi ma. Wat juk ta ma. Bang ka duty pat ka buat kumno. Mi buat nya kumno. MC Marak. Ki wan ta ban sa ai ka jingïada ini. Kan khai kai. Ha kane. Mi hangne. Tak ni sini. Hapor ba pu ba mi wan. Jai, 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 ma, jai, jai. Nai, nai kren si, nai kren si. Tang ba ha duty, kumno dih kiad. Kumno mi lah ban peit, peit ta, kumno ha duty mi dih kiad. Ka government kine. Dei dkhar ne, kusi ne. Dkhar. Lam dang peit. Jubab me, me dei Khasi, me dei dkhar. Jubab me. Pyndat kam bakla mi wan ha ri Khasi wat ju wan kren dkhar ne. Yo, wat kren, kren, kren na dkhar mo. Kren mi kren na Khasi. Balei mi wan kren na Khasi. Ta mi la nok na kumno me ban. Ha? Nok. Nok. Ong, mui thu ka dur. Ya. Ya, medical ya. Hei, ai pur me. Juk, juk ta. Juk. Wat, wat ka tu. Ap. Ya, li check, la dam buat. Check dam buat, buat, ya. Check, le, mi ong mem buat ya, ya, lai. Dam buat. Ha? Au don uniform, tak tiang alam no. Em tak tiang, au don uniform. Ka, tak tiang ko pat wan pat sa. Ha? Oh, ka dei, ka dei. To, jai, jai, ong. Tak tiang ah. Ha?